Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kabalong kakenhun jong nong dia madan kalapan pau ya kajinghun bahadin riu tu ligi senam kajingya kun banyo ya Central Act nakabenta ka kamai kaji kinong dia madan kalakut no akasngi balang ka arsau terik nailar hakaba kajing bisan Meghalaya High Court kalapan mi dak hukum balapun wai no ya baro ki mukut duma ibai de bat kikam dia madan katkum ukurwa balapha do General Secretary kaseng uba shin thaba kalapan tiap bak jing bisar balakli do Chief Justice kalabatha ru ya sarkar jalla Majna no mardor ya girul nang banlaj na ginu gijing bat bakan syong hok ya baro kaseng kinong dia madan kala kenturu ka sarkar bahabasnai girul kade banlong ka basai bat ka bashim jumut lang na baro khamtam ni ginong dia madan kaseng kala karpat ya sarkar bakan khmiru ya draft rule iba kaseng kala aisha ka sarkar nakapor syakapor kajing ya kun jongi high court mataksi kala boy syakabakut lan rius nem yakun ba namantaka Central Act ban pen trekam halor kinong dia manan ha kajela kajongi bat sultanatro baka kodro kala batai kala batha yaki bor pe ya government ba kim dei shu ban pen slam bat ngi khmi len tiro baka government kan trekam kat kum ki rule ki bala don haka Central Act ba dei ban thau kataka town vending committee bat hakata town vending committee ro nakasis pa person saupo lane hado sanpo person ki dei bande ki dong dia madan bat ki dei ban don kataka institute survey ba survey ka babnia he ishong he imshong bat ban notify yaki jaka ban page yaki jaka hano bala ban shong bat hano bamla ban shong hano parking bat hano bamdei parking te nga ai khublai ro hakaju ka por yaki dekat baru kinong dia madan badi jing di kaleng ka Shillong kaleng ka Meghalaya bat ka khubor jonga shapi kinong dia madan ro ba ya ka statement ka ba manin ya ka video ka ba manin kim dei ban kulmar jing mud kamut man kandang ya kinong dia madan kadai betang ka wei ba ngi dang shudap don shan ka meeting bat EDC bat manin rong idang don meeting bat SP Vivek sir bat ngidang ya keren ro halor kata ka jingkhap ngia ka Shillong te ngiro kum kinong di madan ngi kwa bangin ya trai kam lambat ki bor sarkar knang ba kanum wanra jing ha ka Shillong ya ki breu ki bayat ne ki badine bad ki bathiet ro bad kum kinong di madan ro ngila keren ro ba ngin penbiang ki te ki size kin minimize